Hai, ai kembali di simpat ki hebrit ki baju pek dengan aneka program man la katayo bala penmi daga jinsing kena jo balang ban ai kembali ru ye pi paro ki hebrit ki badena ki wepat ki balang kublem ke puru ye pi aneka singi dengan aneka program bapit pek ha aneka singi pat bleun dorekat igino shimenta baru pensle eki pat nega por shwa bagin pekno ega nega program hanega singi hanega por nan pedem shwa ji duai nga IT hagi tiga jo try ya nega program baro bu play ya shwa jungi hanega singi angai bu play ngur ku yipi nega singi tunga pedem nega por hagi ji duai try bu kodo ngom ai ngu yeme ko try si sin pat namaru mil ai ni nega lat ko try kum ki hab ki berit ko try ban le comment ko try ban pendon burom ye me ko try leng ba ki jingwai ba ki jingro ye me ko try kum juro able ba ki hab berit kin yo ban snap ye tin ga jo me ko try able junga shimti ye ka we ki benta ga begin yo ko try ne ka si ada pentang no able try able me wan man dore kat try man ya shwa jungi ka khu ye baru ki no shim benta ko try ban sle ki du man sim ko jo me ko try ba ka tin jo me ka bang hin sayo sngo ko try Keren ini lembag tin jome ko try ka buram ka jingo ya shame ko try haga ne gasngi haga kerten jisungi pan amen tene ka por ting ni pek no ne ka program baki hebrit kidan man ai shapi haga ne gasngi ni peryang sobhaya phisa li sin pat shaka ni ka jing mane ka jongi haga ne ka por mentatu ni nyele panyeruai lang ka tu ka jing rai ka boong ka jing bha jong try kitab jing rice ngosen e kada nong ka banai kada khot ka ba arthoan ka long na ki jing isen e utrai ba om shem la bam du ini na ba ki jing ngosen e jong u kim du in you thrive. Oh, jing is nay ba juno man kasmi ngan yes no tam hame na du ba lam kemen stand ha du ba sni kan sen oh ngan yai wai ya ki jing ha jong me try you try. Oh, jing is nay ba juno man kasni anes no tam hane na du ba la kimen stand na du ba ski kan se o ngan yai wai ya ki jing ha jong me try Jing and jong a me la ne Jing and jong a me lo u ba pa ka ba nga dang in pat ring men sim o ngang yai wai ya ki jing ha jong me try Jing and jong a me la ne Jing and jong Jing and jong a me long u ba pa kan ba nga nang im ba ring men sim o ngan kai wai ya ki jing ha jong me try na in you try milam ya ngaling bakadi ha preng kami Medon hajan jonga Katiba milong upa Milong upa ralo Ongan yai wai Yaki jing ha jong me try Na in you try
Jing yang dong ngambil layannya Oh jing jongan Jing yang dong ngambil longmu Baan Kebangan dan rimbat ring mensim Ongan yai ruai Yang kijing hajong mitrai Jing jongan melayai ne Jing yang dong ngambil layannya Yai ne jing jongi Jing yang dong ngambil longmu Bahar Kebangan dan rimbat ring mensim Ongan yai ruai Yang kijing hajong mitrai Hello my life All my life you have been faithful Hello my life And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing All the goodness of of God and all my life And all my life you have been Oh you're faithful faithful. God And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing all the goodness of Oh I God. will sing Oh, I will sing all the goodness of God. Hanggang yung wag Ban ngân dài hoài Và khi chinh pha trong miệt Oh loài yung wag Ô ngân dài hoài Và khi chinh pha trong miệt loài Yayo mo yung may atway Jesus, ni ai nguyện Kasi siya ang imatlim Big tiêu tay của cho mi Jesus Malayay na yung siya na tingin yung jogi ang rin Yên như mi Jesus Cái tiêu tay của cho mi Jesus Em bật để chú nông Jesus Cái tiêu tay của cho Oh yang yung wag wag Kani yung wag kasi haja mo Mình yung kasi yan niya snot ang hani Yayo Jesus mo tuwa mo yung pali mo tuwa Yung Tiếp chino vào mình lòng yung của tuwa ta Chúng mình lòng Walang deng kami tuwa Para lòng trong mi Jesus Ang deng kami yung Tiêu tuwa tay Yung của chino cho yung mi tuwa Mình đón hạ chân cho mình Mình Itim đón mo Jesus yung pa Mình đón cho Jesus Pero para lang pajang tape ko tuwa Kasi siya yung tuwa Ang isyo ko belong play yayo na tuwa Man kasi ko tuwa Mình đón himin sa kanya Pasikan sa panyayaway ka Ngayon yung Cho mi tuwa Jesus Dapat sa niya isno tuwa Man kasi tuwa na nung unang higo tuwa Halo mo na sa kasi ko tuwa Ngayon yung higit yung haji mo tuwa Ngayon mo yung Jesus mo tuwa Gusto mo patay na siya mo Tiếp tuwa vào mình lòng của ta Ay ko tuwa Magkinig Tiếp ihat vào pa rin mình ko lòng tuwa Para lòng cho mi Jesus Di ba pwede lang baka nag-program ko tuwa Ching em cho mình lòng Tiếp vào Play ba yan Ching em cho mình lòng Tiếp Play vào for how, play for Ching em how cho tuwa mình lòng Tiếp Play vào mo nghe yung lahera Jesus sa to tuwa Abi naman ay mo yung may tuwa Balong play for how Play for Juino ay iporpa mo tuwa Kan huwingi may tuwa Kan jaka Kiba yung lingan jaka mo Em tuwa mặt mình sẽ mà nghe Baru Ching pag em cho tuwa mi Yesus mo Jesus ko Yan ang yung program ka huwingi ko tuwa Try mo man sibo ko yung may tuwa Hallelujah, cái tiêu tay của cho mình Try amin mga tuwa Hallelujah, Jesus Try yung slow to try When ako blay Thank you, Try thank you, John. Try Try Jesus mo ko Ganyan ruwag yung haja may try Ngayay ka murang siya may kajimong patulong na siya may try Hagatay Jesus may pan Amen Ito yung ayun happy bilang sa try Hello parlok baro sa isian pat nga pedang sa bahaya pi siya kakitian ka jong blay nga ay ngo i blay bo play nga ay kanigalat bangala sa isian pat ban wan ra siya pi kakitian ka jong blay te ha kanigapor nginyelet bet siya kakitian ka jong blay bad menta nga kwa ban yapet bat pi siya pang kani kai ka bapenya khlat ingina oblay ta te ha kanigapor nga kwa ba Pinya pai bat nga na ka kitab Isaya kalenong kabasan po kanday tingin niyo puli ka dukat pat ka baar ka dukat baning kong bat ka baar mo kong kum ni
hakmi ia kakti utrai shem la pelingkat kat bakam la ban pen im lem ni ka skor jong u ka bakya kat bakam la ban yo snow Henry ka jingbam hok jong pi ka la penya klat no hapedeng jong pi bat ublei jong pi bat ki pop jong pi ki la ka ya kmat jong u na pi kat ba un snow dengan nget pila sha skor ba ka answer ka day na ka verse 2 la ni dekat ba ar ka ong ba ka ai ka ba penya klat yang na ublei ka ong ka ai ka jingbam hok jong pi ka pop jong pi kata ka de ka ai ka baka tien jong blay ka keren hangi ka ai ka ba penya khlat yang na blay ke new di blay bad hangi dan mangi mangan rod ubriang tu ngan nang kanan rod oke ta kadan ka big ga hangi kadan ka jing penya khlat kabajngai bah pedeng ublay bat ubreo ka ai kata ka kitab Isaya ka ong pakadei ka jingbam hok bat ka pop ngila ban ong kelum lang pakadei ka pop ka ba penya khlat yang na ublay ka ai sa isian pat ka ai ba penya khlat yang na ublay ka dei ka pop very good Ketian jong blay ka ong ba mde bo blay mla ban pen em blay la ban pen em ka skor jong ka yos ka kamde ka baklot ka la ban yos ngau Henry ka ipade ka penjengai yang ni na blay ka dei kata ka pop hala de fin puli ka ni ka kitab Isaya pin syamba ka i kata ka pop mo ka pop iu kidan ka do nuot jong brieu kalapun ya ka jing syukur ka do anu jong ubriu kapun ya ka jing syukur okay ban ka jing syukur piso tho ang mot ka pun ya ka ek basniu ka ba thok mo ka pun ya ka bam shisha ka ba lamle pat kata ka penlong ya ubriu ba unkren okay ngam dan nang than ban ro center rei ba unkren ya ka ka ba thok okay upon ya ka ba syukur ukren ya ka ba thok ki khmat jong uru ki pet tang ya ki ba sneo hang ni ada fin puli benya ai ka ni ka tien jong blai phin lap ya ka tang ban dan shu ka ba shisha wat ki kti jong ki kejat jong ki long la kloi ban penmi snam tin jong blai ka ong da pin puli na ka tu ka khat ka ba lai ter pin syamba ki shin ria ti ye kiti jong pila pensang da kasnam kiti jong blek ong no kloi ban pen yap brio tele si pin ong ni nga kam pen yap brio an rengan ong ye pi ketien jong blek ong ha ka gospel ha ki gospel ujisu ong ba bat ka jing bitar ka ringkat bat ka ba pen yap brio ka jing bitar kini ki pop ki jong brio ka jing bitar kay lapen ya ringkat ya kabat ka jing penyak brio la dengi don ya kan ni ka do nuot ka bitar ka do nuot ka ba bakloi bandom ka bakloi ban bitar kata tin ublay ha ka testament bat mai ka omba lapen ya ringkat ya ka bat ka jing penyak brio wow ka long ka ka masyar kay day de kini gede kita ki pop ki ba penyak lat kumang la pen ia pi mene ki ba penyak lat yang ni na ublay kalong ka ka ba sosi la da pin puli ka ni kitab Isaya pin syamba hadu ki brio ki bale hop kilong kita ki brio kim so tanat chu kita ki brio ki bale hop kilong kum kita ki pre la ne kum ki an kum no kum ki kum ulai pitep am sing ubam ya ki marat kum ki
kiskei mo te kilong kita ki beri kebalik hok kilong kum kiskei hak mak jong using kum uskei hak mak jong using ke mot kum no kini ki beri basnio ki kloi ban penjat ya ki beri ki ba bahai kim song tan mat chu ya ka ba bahai ka ba hok kata ka de ka e ka ba ka tien jong le ka ong ha ka kitab Isaya ka lenong ka ba san pho khandai te katu ka de ka e ka pop ka ba penya khlat ya ubriu na ublei ka ba ka don wat ka jong briu pun ya ka e ka ba syukur ka tien jong ble ka ong na kitab Jeremiah ba ka e ka don wat ka jong briu ka long ka ba syukur mah kata ka jing syukur ka de ka pop ka penya khlat ya ubriu na ublei te ka e ka jing kali menang kali ka e ka ba penya khlat ini na ublei ka de ka pop but hawa penya khlat ini na ublei ka long ka e ka ba shirkai ma hawa penya khlat ini na ublei ka long ka e ka ba shirkai te kam dan ka jing sok ka jing kemen sim ka dan tang ka jing kordet ha ka men sim kala long lupa ka dujok ada penya khlat yang ni na ublei ka de ka dujok hawa penya khlat ini na ublei ka dan ka jing yap jong ka men sim bat ka tin ublei ka ong ka bainong jong ka ta pok ka long ka jing yap ka ba bam jukut hoat ka met kan sayap hi ko ka sngen re ka men sim kan sama i ka ta ka kordet na ka kordet tam namar ka ta ka jing penya khlat ini na ublei Henry kadan ka solution tengin ya pai bat nga na ka gospel jong Matthias kalenong ka peningkong ka dokhat ka ba arpo weng tengin ya pet bat nga ningkong gospel Matthias nang meningkong dokhat ka ba arpo weng kumno pat ba onla yangi bangin wan hajan jong ublei menang ong ipi ka pop om dan lenti syu bangila banwan syu ublei na makata ka pop kala penya khlat yangi na ublei umla syu ban ba ublei hadu ba ublei umla syu ban ban yu asno lu umde bo kelot hanrei kata ka pop ka penjengai yangi na ublei te kumno bala ban solve ya kata ka dei tang na ka 18 ni pe gospel Matthias nang baling kong do khat ba a pu wei hang tu ko ong kan kharu ya khun men khat ru ya ka kerteng jong u jisu na ba un pen im ya ki brio na ki pop jong ki un pen im ya ki brio na ki pop jong Jongki. Okay. Ule ayu uta uban pen em ya ki brio na ki pop jongki udai u jisu kan mai menang ong pi baka pop ka pen ya khlat yo yangi na ublei om dan len tisu om la shu ban pelat em yangi Henry kumbang ngai barok ma pi tep hai gospel yo anas nong balai bakat rio Bakum no bleu it ingi pa ya u jisu. Balay pitara u jisu wan shikani ka pertai ban pen im. Haba ong pen im hang ni kamu mod ban pelat im yangi. Mo? Ban pelat im yangi. Ngait pisong tu haba ong pelat im yangi. Hajaka menta, shubuk menta. Kumno pi bakla pi lesia ka jingi lek ka jong pi dan parlok jong pi ba haka jing bakla I mare pat ila stang kan diat ban hap no athliu lani ila la ban hap no ru athliu pi le kumno pi khat ye ki bahe bat pi kita ki bala he ki la ban her shopo bat pelat imi tai kena nang tanah tliu te kata ka de ka jimut pelat im tem yangi bat de ni la ha ka pop ni dan ka pop ka penya khlat ini na ublei te uta bala ban pelat im ini na kita ki pop jongi dei uji Jisu kerteng Jisu kamat ban pen em ye ki breu na ki pop jongki ban pelat em ye ki breu ban kini kan tet ki breu na kata ka pop jongki ngangai pilak kan ma ki pop barok ki bang ajar kerteng mena pilak benang
pila menang jer kerteng syu idang bon dei manu bala ban pelaj dei tang u Jisu dan na kawai pat kalenti dari tang Jisu bala ban pelaj ya ki brio na ki pop jongki u Jisu la ban pelaj ma pitep haba kani ka pop ka dan ka don no jong brio ka sinsyar ka te ka khom ka pen ling a ka pen pisa kwa ban le shi le ka ju ka te ka khom yo brio hadu ba la shu ban laj na kata ka pop pat dan hira ka jing sok ka men siam ru Rai tang wei bala ban pelan dai tang uji su la ban pelan yangi nakapop ka jongi te ke I ka bangi dan ka mele ka no in pet ya ka do no jongi in pet ka don ne ka bakum kata ka do no jongi ni sha te sha khum ne ka pop ni so tenan ne ban perkhat tang iki basneo ki jing mo perkhat jongi ki basneo ne ban kren tang iki basneo la ne ban dan kata ka do no ka basarong ka ba ka do no ka ba kadok nut ka ba syukur mo ni dan em kata kadok nut ka ba syukur hatu ni dan em iki bakum kita kadon em ka pop ka batek ba khom yangi la ni dan kum kata om dan mene tu ipi om dan menu bala ban pelaj ipi dai tang uji su namar uji su dai ba pen em ki brio na ki pop jeng ki pelaj em ki na ki pop jeng ki pin mat ka jing pelaj em ha ka jing em jong pi ha ka dok nuat ka jong pi pin mat ka jing pen em dai tang ha ba pi wan sha uji su la ban pelaj em pi na kita ki pop ki batek ba khom ya pi bat un ai pi ka jing em ka ba pam jugot ka jing em ka ba pam jugot pin laj na kata ka pop ka jong pi Okay, ka ka ba pidan ka mane ka long pi ha ban nget ya Jisu ba ban wan sha Jisu ko ma pilong ese pi asngo ni ka tin jong ble pi so si na mar kata ka pop ka pen ya khla pi no ble wan sha Jisu un pelat pi na kata ka pop jong pi okay kata ka de number 1 ban ma ban nget ya Jisu balong unang pen yangi ban pelat yangi na ki pop jongi okay then mentali si kidan kiap ki barat hani ka puar dan ni kidan ki belakam heru ki la ban nga langnya jauh Jisu dan ni wat ki balak heru la ban nga langnya jauh Jisu Henry ngadang Henry mo namar ka ngidang makan ni ka pertai ka don hi ka jingele jang ka pop kamot ba Jisu 4 pen mingi ulah pen mingi Henry kadan syubu mentak teng don ka jing bitar teng dan kajing kum sarong kajing kum bishni ke bawahnya le kajing em jungi le se pia le bat kata ke ka bab ni dan kam barobor kalong bengin dan kam hoi Jisu lapen emingi andrengi dan kam bat barobor ban wan shu ban nget hakan ni ka bor ka jong Jisu bo la ban pen emingi ban pen emingi na ki pop ki jong ni wat itai pop ibaret ibapidan ru la ban pelat luet si sendan ni pi bapila ban job I kata kala ban nong kajing bitar ne kajing bishni ne kajing sarong okay tom kata ka ding bangi dan kambe ban wan shu Jisu man ka por man ka khlemat bangi kum le pop in wan shu Jisu de nong pen emengi pelat ingi na ka pop ka jongi okay number 1 ka de kata pat kan sakawi pat ka benta ka bang kwa ban wan ra sha pi bangin job I ni ka pop number 1 ka de ka to bangi wan shu Jisu kum mangi long Jisu de si shaula an pen emengi na ka pop ka jongi number 2 Pitep wei bala bani rap ini bingin job kita ki pop aka jing em jongi kedai umen siem bakoi udai umen siem bakoi Pitep kam ka bor jong umen siem bakoi nginom la ban penyap ya ka pop ka jongi tungin ya pet bat nga na ka shiti shon sheki nong ruam kala nong bapra dukat bakhat lai kum nu bengi la ban job iki pop ki jongi ha ka jing em ka jongi menangi la ong bagi pop ki jongi ki penya khla ingin no blay te Henry we ba pelat em ingin na ta ka pop de Jisu de tang Jisu ni omat e ka jing lat em na kata ka pop ka jongi ka jing pen em na kata ka pop jongi pat sakawi pa de kum nu bengin job iki pop jongi ki paman na kasni shti shki nong ruam kala nong ka bapra ka dokhat ka bakhat lai tungin ya pet ka ong kum nu namar
lada PM kat bakum kat drop penyap no kan yang re lada pi penyap tren do mensim ya ki jingle jong kata ka met pin im ken hang ne penyap ya ki jingle jong kata ka met okay pin le si ki ba re finam da song thu pala dengan cuba tay pi bakum no kata ka pop em ka chi wan em ka do no juni le si kala ban wan shubu mentah ka jingdom ka jing bitar kala ban wan ka do no ka jong ni kan la ni la ban song dom so bitar man ka pot kum no pengen job ya kata ka deiru da ka bor jong men sim ko hang ni ban penyap no penyap ha ba penyap no mentah ba wan per jong api wan dai pilih aku tidak ketong em ben yo ban penyap itu perjong te untuk ayap itu perjong dang la yang ban ruai ban wan penwit ip ban wan dai ip em la shu ban wan tem ula yap den em te kum no ka pop ka long ta te kala ban penwan penthot penwan ban penshay ip henry ban penyap no ya kata di tanda ka da ka bor jong men sia mo ko nim la dala dehi hoy ni la nget ya jisu henry dan kam ya ka bor jong men sia mo ko wat ban penyap no ya kata ka pop ka ba la ban penshay ya ka jing em jingi ka ba man na kasni te nanget pila small thu i ka to ka benta ka ba a da ka bor jong men sia mo ko in job ya kata ka pop okay, kata di hadian ba pila nget iu jisu pila pediang iu jisu kum nong pen em jong pi ni dan kamru iu men sim ko ban ya rap ingi ka ban da ka bor jong men sim ko ban penyap no kata ka pop ha ka jing em ka jong ni okay to menta ngan poi pat cha ka last part jong ke sakawai mo la da pin pulem na ka ju hi ka shiti shekinong rom klenong ka ba nrio ka dokhan ka ba khat saw ko ong namar ka pop kan om don bor shu ha lord jong pi na ba pim long shu ha po ka hukum nre ha po ka jing ai ka number 3 ba fin job ka ta ka pop ka de da ka jing I a ublay okay kata de roman rom lenong ban real do khat ba khat sao ka de da ka jing ai a jong blay te ka wei pat da bangin yo e ka ni ka jing ai a jong blay man ka por ni dan kam man dan ye ka don wat ka bas ngauren kini ne pet pat na ka shithi jong Jacob ka lenong ka basau ka dokhat ka ba Henry ka ong Henry u ai ka jing ai a lenong ka basau dokhat Henry u ai ka jing ai a ba khambon na ba kum tala ong u bele u yale persai ki ba sngaw kraw Henry ha ki ba sngaw red u ai ka jing ai a okay to menta ka de da ka jing ai a jong bele Henry ban yo e ka ni ka jing ai a ka de da ka dan kamru ban dan ya ka do not ka ba sngaw red Jacob ka lenong ka basau dokhat ba Henry okay dan kam bandan ya ka do not ka ba sngaw red ha ba sngaw red mot ka banang man pendam kebenangan penret ira ka do not ma menta shubu mentam kum ki khon ma ki khan ki khon ni imei pa juni shit sneng te ke ka ba juja wat bon sen hangaru teng teng kin da sneng si sneng than ka dan ka jing snow nong kom no snow wet mo teng teng is sarong no impen snap shu la dai ni snow sarong no kanam dan kata ka jing ai jong ublay bangin job ya ka pop jing Henry la dai ni snow red habiki sneng ki pen ing dan ni ka don wat ka ba snow red hang ta ublay unang ai shu yang ka jing ai na marhaban ni dan hapo ka jing ai kapop ka nom la an sen shar ha hangi okay ni dan hapo ka jing ai kapop kam la an sen shar hangi tem idan kam bandan ni ka don wat ka bas ngauret man ka por ha ka jing em ka jing wat uji suru udan bhai ka ni ka don wat ka bas ngauret pin pe ka jing em jong jisu pin puli ka jing em jong ulong bas ngauret hadu ka ta wat aki ki make pa jong uru ki balong ki mi pa jong Joseph pat ka Mary ktin jong blek ong pendam ko ngu aki uyai ko ngu yaki man ka por man ba ki pen I hisne ki pen I ko ngu hoi pitem mo jisu de blay andre small crowd pen ila dewa aki ki mi pa ki ba hakane ka perthai
kata kadai ka jing long jong Jisu bat kitin jong beli ka mo Jisu uru san hakai udan hapo ka jing ai ka jong beli le kata kadai ka ai ka ba dan haka jing em jong Jisu bat ka juru ka la penong haka jing em ka jongi bangin dan berobor hapo ka jing ai jong beli bingin la panjab iki pop jongi bat bangin dan ya ka don mot ka bas ngoret kanang bangin ang yo shu ya ka jing ai ka jong beli tikini gede lai teli ki point ki bangwan ra shapi baning kong de tamu Jisu bala an pelat emingi ni ki pop ki jongi ni nom let chenu la da ngimpat dan kata ngimpat long ukun la ni ka kun jong beli ngimpat pediang yu Jisu ka don jeng ngimpat dia syam ba Jisu ni hapan wan tang shu Jisu de tang mo bala an pelat emingi bala da ngila long kita ki kun jong beli ni kwa ban ye job bat banang ye job ik ki pop ka jing em jengi ni dan kamru ik bor jong men siam bakut bat ka balai ni dan kamru bandan ni ka jingai jong blay da ka bangi nang ni don shushu ik don pa songret kanang nang yo shushu ya ka jingai ka jong blay ka jing em jengi bangi la ban job ye kita ki pop ka jing em jengi kanang bangi la ban long janai adalah wan Jisu bangin long janai bangin long perfect ngit barok na pi kwa long perfect kam tam ki jing puli jong pi kanu ko ba pi le pi kwa man long perfect de kan tam le ka men sim jong ni dan kam ban ten long perfect ngim kwa ban jangai no blai de ne em ban jangai no blai ka long ka ik ba kor de da ka men sim de na kata daw dan kaman job ya ka pop ka jongi paman kasni but kam day impossible ka day ka bala banong ka day kam day ka bamla banong ka day ka bala banong ling ba Jisu ling ba ka bor jong man siya makot ba ling ba ka jing ai ka ba ublay u ai shingi kani ka day ka kitin ka jong ublay tungili pa niya duway lang pa ublay on pensong tu ya kani ka kitian ka jong blay ka don mo jongi ba bangi laban ya ka jing em ka jongi tangi le pani duai lang dry Jisu nga wana kama jong me ngai ngo ka kitian ka jong me ka balong ka jing kar khu ning kong ya nga bat nga ngai tru ikini ki hap ki baret dry wat lai jing lai baret nga laban pensong thu iki en redo men siam jong me manang pensha shu iki kin atrai bakin la ablay la da dry Jisu kin padon kata ka jing dai ka ba em bat mi to ban kin do iki ablay kin pai shime kin pediang ya me kin syam ya me ko unong pen em jengki yu ban pelat em ni kin ka pop ka jengki bat ka kila ban ka jing dai ka ba em bat me kin atrai bat kum ju ablay try Jisu ba kila ban job kita ki pop ka jing em jengki ba man la ka singi ba kila ban long ki ba janai ha ka jing em ka jengki kin atrai men sim ko men ai bori ki bat kum ju try ka jing e jong me kan man kraw pen yo hangi ka dot nuat ka ba sngoret banginang yo shushu ka jing ai na me kin atrai ni ai ka burang ba jing ya ro shame ka birthday mo Jisu ni duai amen Ti ni ka por nangait ba ublay ula kar khuy pi lengba ka ni ka program ba pilayo lengba ka jingaro jing mane bat ki benta ba pher ka ba pilayo ha ni ka por pat kum juro ya ka tin ka jong ublay ba pilayo sngo lengba miss me ba nangait ba ublay ula kar khu dak benta ju pi we ka long ru ka jing kar khu da benta ka jing im jonga tu ublay kar khu ya paro ki no shi benta pat kum juro miss me ba ula kran hap deng jong yak tin jo ublay ban ni shempat ha ka we tayo ha ka ju ka sngi sajai bengi ju pelai ka ni ka program Kublai shibun plan kar kui pi bye bye